Wale mar kaliang hanu kabasniu na mar kabasniu ang kaktin ga jong lai. Lada pipule na ginong room galanong bakat ar bakat nyo do ba arpu ay ko ongkum ni. Wale mar kaliang hanu ru ya kabasniu na mar kabasniu. To perkat lepa ya ki ai ru ki ba bhai tenat akmat ki briu baro. Lada long kabala kat ba syong kata hapi to long ki ba ya syong suk no bat ki briu baro. Wat long ma pihi ki ba penhiar keput ko ki hap Henry pin ai jaka ya ka jing bitar ublei na marla tho ka jing penhiar keput ka long ka jongahi ngan le keliang manga ong utrai Henry lada unong shun jong me utngan men psai u lada usliang men idea u namarda ka ba le kumta men kenton ya kir ngading barhem halor ka kli jong u wat ai ba on job no ya da ka jong ka basniu Henry to job no mame ya kabasniu da kababha ong gaktin ga jong blai wat le mar kaliang hanu kabasniu na mar kabasniu ong gaktin ga jong blai haga jing im ga jong ab jong pi kum gi bangai na mar kata kam dei ga pali ga jong ab jong pi kata kam dei ga benta ga jong ab jong pi ban penyar keput ya nuri ya no ban le mar kaliang ya nuri ya no kam dei ga benta ga jong ab jong pi gaktin ga jong blai ga khang persya bangin le mar kaliang dei na mar kata ga jing im ga jong ab jong pi ladangi ya kendo ya kum kita gi breu ha ga jing im jong ab jong pi ki ba kran ben ya pi ki ba shot ya pi